Banang penlong susu ya ki khun samla ka shnong bat kum juru ki samla ka than banang lebha susu ya ki kam pule dangle bat kum juru ban penle jingmut khambha ha ki jing pule jongki badah ka juga por banang penceluri ki samla pule ka dor bar shnong terso nong kelep ha sing sajan jong ka tayo kata hak artarik ubna Julai arjar arwar kala penlong ya ka jingelang ka bakrpang ha ka ne ka shnong na ka benta ban penkup burom ya ki khun samla ke bala pas bah ha ki examination jongki artali ki kerdan pule kata ha ka SSLC bat ke HSSLC ha ka balala aban ai ki jingai sobha sya ki prangut ki samla jong ka shnong kum gadak jong ka jing burom ya ki jingla jongki banwan syakmat ha ki tek artali ki kerdan pule ban penlong ye kene kesengi ke bapu ke baping lawan ru ban saki dau ba Jonas Lamare ubri wei ni ke samla rang ba ubajumi bahasa khmat ban trei hakikam ban penbhai ki imlang salang nang tau ba onda lawai ubri rang ba shnong jong ka shnong kedok hati ki ba kentup yau ba Silverius Masharing rang ba shnong jong ka terso lumdingjri uba Peter Sengkli rang ba shnong jong ka terso umso matan uba Pialshon Shadap rang ba shnong ka terso lengdo uba Matthias Mujai rang ba shnong ka terso nong kelem ki executive member jong ka shnong terso nong kelem usamla pensuk sten bat ki wei Jadi mga syuong ipitang boy bakata ka jingdang jingstan kawan nong no lada mangingin yung kor ya kikmik ikpa kiba penhek ansan kiba play school kiba psa kiba ay kabang tadi tenong kong ngidai penburom ikmik pa day ng bajuki kilong teman kunen barat ka ju poro kidai kan tengkai ya kapor ba larang timnang bertengkai ya kapor ba timnang kan poisi dan ba kamsalor dengan syaiun sim ni ba don presyo nang presyo ba kumaong isistan muna ba kau lagi na kisnong ni tanggal pun kijing dura ngimpat don kita kinas lane kita ki doktor lane ki engineer lane kita ki wei kaya kumbang mata tudan dengan pramur ni kerman sekian ba sem resmi na pedang jumpi in sadang kum kita kenang ba kasnong tahu ni kalong ba pernai bantik ru banyo ya ka kam gajang banyo ru kumno banwanra ya ka roi ka pa na ka banta jumpi shimet ya ka ing gasam ya ka snong tahu ya ka lawe jong ka ing gasam kata ade ka ba minum kam ban bule lem na ngim bule ngai ba yin omyo ya jitip yin omyo ya champang yin omyo ya kata jingang start mangi ki balong ki kme ki pa ki tungti hadu bangin tiksyo ya ka eng ka bagi kon mi tungi kile ngila susah thok lenter tip ki pe samla tip ki pe ya ka ya ko mobile tang bagi ong bangale online kelas ngei hasnong tingin ibon di babung kita kene ka cuk trong ka cuk kelah bat ka phang ka balang kwa ban kren handi ban on suspa iya ka po na bagi ni bisngi kilong ni basni Tamlele kene kaman ke jumble na sotenat ni banya simben talang te kat orang syong ni ini ka program kawan we ka petition na po Bible Ecclesiastes ba ong kumne ko samla kan mau brabor ya unong thau bat hashwa ba ki jings ni kin wan syang ya ni pi an ong biang pi dei kala we menta ha pi ngin pe ikmat jong pi dei ban long kan uksa cha kan ke jakala pi dei la ban ni pule kelen la ban ni pule shabar jong ka state la ban le ban pule hang ne ko state la ban pule hang ne ha po ha chan jing ile se kum ha